Ngadon hagani ga jaka bat nagabanta hagani ga thau ka ba itanat ka ba bolei ula ai yangi kum ki khun ki jong u ki bim ki basa hasla joni khandeu bat kumta ka bangala kdo yigini ki masi ki jonga dekini ki telai bat kumta ngakan mau mo ya kani ka snem ka bangi penpau ya ka kitab Amos bat kumta ya ka ba u Amos u nong itu lepa jong blai ulong nong aplang brot ketikwa bat uya thu lupa ba kini ki jeka bat hapdeng kedukopor uong bakin terkong ulum karmel bat menta kini ketikwa kini upstate no kini ki jeka bat nagabenta kini ki jingdon ki jingem jong kamariang nado kini ki renem bat nangta ki ding ki sit ki jeka penbam plang kinong ang blang brot kini upstate ong ke ktin jong ublay lang bagani kitab Amos kelanong kebenengkong bat kumta kadekot kebenengkong ter ngaru ngadon hagani kapur ka bangakwa ban ya ai jingmut mo kum bangaju ya ai jingmut naga ktin ke jong blay bat ki jingruai ki jingro lang bagi kot jingruai bat ngakwa aru kani kapur ban ya ai jingmut hapdeng jong gani kitab Amos nagabanta kabangan ong kat kini kilum balai kidon kajing pensiau si yo blai kitip mo kamariang nagabanta ya kabaki kilale nagabanta kajing palat yo blai badu blai yu ai no lamba ya kani kajing terkong hapdeng jongki andai kani kadai kata kajing keli kamanga kwa ban keli bat bangin ya ai kajing mut balai bau blai uha ban pensitom hapdeng kajing sedang kajing itu lupa badu itu badu ong ki jaga ban penbam plang kinong ablang brot ketikwa kin sayap stai kumta kajing kejong blai yo ubon riu ubala thau krapang bat menta uha ban pensitom bat nagabanta ban pen i chua kajing sedang ban pensitom nagabanta gi khun jong u ki ba le thu Amos nagabanta jong kini ki jaj ben riu ki ba pramar jan jong ki Israel kumbo ong gani kalanong ka benengkong grekot ka benengkong nama arkat kum ge heading la ong hang ni ka jing disar ublai halor ka hima ki pramar jan kumta haka bukum gani ka por shwa ublai un penjinjar yo ben riu uba ule ubala thau kerpang haga dur ka jong u bat ulapan sitom ya ki bapli kini ki ding ki sej bat kajing terkong nagabanta ya kabaki briu kin siau thu nagabanta ublai udon hagani kabathai bat kumta hagani kapor habangi phai nagabanta jong kani kalnong kabenengkong bat kadekot kabenengkong kektin jong ublai ka ong lambagani kitab Amos kektin u Amos ubalong hapdeng kinong ablang brot ketikwa kiba ulio syapang ki Israel hakisngi u Hosea Juda bat hakisngi u Jeroboam ukhon ujas Israel asnem shwa ujumai kambut ha kata kajing yo kajong Amos hapdeng jong kini kijing jia hakisngi jong Hosea Juda bat haswa bauto jumai uwan bat kumbi thuluk paru na uniu sikaria khatsau na kabak san kala dekot bat la pensisya hapdeng jong niu jumai uba krau bat ulong uba khamhe nagabanta kabakari Israel kamat haga tukopor bat ha kiri snem katkum gajing itu neuspa anri pheu SK katkum kabala yathu kistat wat benia jong ka Bible kumta kani kapor ka bangaru ngasneu bani ai jingmut nagabanta kani kapor ya ka bau play udon ka jing yo briu bat habreng upani iswa yake baro bat hapdeng jong kani bat kiki klem perkat ya kata ka jing thu lupa jong Amos bat hagi babun benta habangi phai nagabanta jong kani kektin ka jong u te kumta kawan jiano hapdeng jongki kibalong kum kibriu kabakila mat langi phai nagabanta gajing pinstom ublai kat kum gani kalanong kaba nengkong gadkhot kaba
nagabalai layato bat laong. Kumni ong try namar lai teli kijing rengkang ke Damaskus. Shisha namar sau telingan ompen pai no ya gajing sitom naka. Namar kelai syo ya gajiliat da ki tiar syok ba. Ki bada unar. Ong kini ka benta. Kabut kani kalong ka bau blay ula pen sitom no. Naga benta kini ki beriu. Kamut lai teli ki baki ki lele. Ki bak rau ki bau blay umla syu ban sya. Bat kini ki sau teli ki bau blay udang sya. Bat u klem ai gajing pensistom na gamta jongki. Bat halor kata kinom light ru ya gajing pensistom. Namar ki long ki beriu. Ki be kajing ka ba klem perkat. Ya ga ka jinglong kajing ka ba blay ula seng nong rim ya gani batai. Ka bumut ka don ka put. Lada day ha ka thama. Lada day ha ka nu kajing ele. Bat kajing keni hapdeng ki ki jaka ki buta. Ka don ka ain, ka don ka uput. Ngimla ban yo lai luj. Wat lada kalong kajing sinchar ubriu. Bat kat kajing sinchar ublay. Ka bangis tu omdon syu ulong sinchar kani kabatai. Bat menta ka ni ka wanra. Naga banta jong ki ni ki ri ki pramarjan ka jat bani Israel. Bat nadu ke Israel bat khamtam naga banta jong ka jat Juda bat ka jat Samaria. Ki ba longkeng ki briu ki ba kerpang ki ba ulay lokam ba ki long ki kur jong naga bertai baro. Bat kiru ki hap ban mat. Ya gani gajing prinstom gaju hapdeng habangi pulai naga ni ka banta jong galanong ka banengkong dekot naga balai ter kum kani ka Damaskus. Te kani ka ba ublay ula yetu badu wong. Naga banta ka ba lai teli kijing rengkang. Bat kita ki lai teli ki ba ublay uklem la syu bansya. Bat hapdeng naga banta habat ban pensitom yaki namar ki la le palat lada ki pensitom yaki beriu. Bat kin pensitom kat kum ka ain. Bat naga benta la banong haba katma nadu katu kapot bat hadu menta. Kabengyo katma kamla ban le syadu syakaba palat ban job ya katma ya kanu gari ban penyap dusman ban le dusman. Bat kani ka ain kan omsya namar ha kaba kanu katma ka yele kadon uput ladai ha kaban pensitom ya ki nongba. Bat katu konong ba ki ha pen karya syua. Naga benta ki dawa syua bakin bom no. Naga benta kata ha ka bakin le ka ha katu konong ba. Te kini ki briu ha katu kapor. Bat ki kajing ka ba klem isnei. Wat laringi pule ya kini kitab ngi syem mo. Kumunu hasel Syria. Bat uklem isnei. Naga benta jong kini ki briu ki ba punkon. Bat nangta ulatar lengkot lengkai. Bat kumta uni kani ka amon ru kalong ha kani ka dur ko klem isnei kani kentai ba punkon. Bat kitar ki penyap dusmon. Bat ki rakbor ki lebor. Kata dai ka boleh klem isnei kata. Bat namar kata. Haba ublay ai kini ki baro ya kajing ya kendo jongi ha kani ka bertai lada dai ka kejut ke sitom. Bat lado ki thma ki harukom. Kabamut bej kabau boleh utip hi mau ban naga banta ki baro kabangi de ban mat kalong ken kabau boleh kum ong du tien na kani ka jingpen pau Yunis kala nong ka balai ka dokot ka bakandai syapang ka balang lodi kaya ya ki banga ngas neng sempat tu sneu cerhem nomor kata tu kala kabamut kani ka jingpom kala kabamut kini ki nongba. Bat khamtam hapdeng kabau blay uladawa kumunong itu lupa hapdeng jong kini kiri bat khamtam na kabtau nu amos. Bat la yetu bat laong. Ba kini baro kimat hapdeng gajing penjenjar hublay. Bat hadu kani ka ri Israel kabadai ka Samaria kaba ublay ulak penkat na Selmon. Hadin jong bat hau kun jong ula bangkat mo hau nu he rubam bat nagamantala ais do jerubam ukun nabat ubanengkong jong hima Israel kani la penduk jaj hadu menta kam kisyu bat nagabanta omdon hima syu nagabanta jongka
bat ka hima Israel ka sa tang sa ka hima Juda ka bengi yetip baro te kumta hakani ka por hagani ka kitab Amos ka bengi perkhat bahai gani ka benta bat ka benga sneu ban wanra ka wei ka bengi juya yo sneu mo naga benta bakini ki Israel lada ki kamle palat bat menta ka bo blai uklem la ban ong naga benta ublai uklem ban penwan yaki naga benta ya kata ka jing sitom ka bakrau bat hangning yo I ka bo blai lebu bek naga benta jong ki kintin ka balai teli ka jing rengkang jong kani ka Samaria bat sau teli ka bo la uklem pen pai bat naga benta ka ka ju bek ka nongrem bat ka ju bek ka jing ai ka jong uklem asap bat naga benta Om Israel, Om kibom de Israel, kabum haga ju kajing penrem, naga banta unu balai palat, naga banta ka an ka jong balai. Kumta haga ni ka por ka ba haga ni ka banta jong Amos ka bangi syai bah, bat naga banta ka de ka ju ka bau balai ubala thau ya ki gentil, ubalai uju uba thau yo briu haga ni ka bertai, nadu bang ya roy naga im odam, bat ki khun ki de ki jong u. Di naga banta ki no ki wa tip yu bat ki be ki ba syukri ki ba ting yu kamut lada u Israel la rum dei u Israel kamut tang uta ken ka bangyo I ha ka jingtho kat kum ka nongrem ka ba pun sisa te kum ta ha ka ni ka jingtho ka bangyo I le si ka hima Samaria ka bangala ong la pendu mdon syu hadu menta bat kum ta ka sa satang ka ni ka jaj ben riu Juda kum ta ha ka ni ka po tangkung ka jing ya lamprang naga benta jong gani ka kitab Amos ka shua ka bang yaj mo naga benta jong gani ka por te kumta habangi phai naga benta jong kini ki lanong ki banangkong bat gani ka dekhot ka banangkong bat naga benta ka tin jong blai ka yathu bat chapang ka jing sedang jong ka jing yathu lupa jong Amos ka blai hagi sngi jong ni Hosea bat usem Juda bat Jerobam ukhon ujas bat ulong Jerobam tu bat ndai Jerobam ubanengkong haga hima Israel kumta haga ni kapor tangkata ka wei ka banganga sneu ban ong naga banta ka jinyetu kelum ka bakhatu yakini ki ai baro ki bau bolei ulale lamba kini ki ri ki ba pramarjan jongga jaj bin Israel bat yaki Israel ka bamut upen I ya ka ka ba ukwa naga banta jong ki briu bakin sneu thu bau belai udon bat naga banta ba un penyo I ki bakin omle isya ka ba pelat haga jing em haga naga berthai naga banta jong ga jing im ga jong ikum ki briu baru ong naga banta ka ni ga lonong ka basau ka de khot ka ba khat ar bat ha bangi pule ya ga ni ga banta haga ba ga ni ga banta ulade pan penjot pan penkelon wat ya ka ni ga jaj ben riu Israel baru ong kat kum ga ni ga nongrim ke heading ka jing sneng sempat mo siapang jong ga jaj bin Israel bat kini baro ki bau belai ulas sneng sempat bat haga ni ga dekhot ka ba khat ar galanong ga basau na gani kitab Amos long kum ni namar kata kum ni ngan le yami ku Israel bat namar bangan le ya kani hami tu kre ban ya kendo badu belai jong mi ku Israel kani kadai ga khubor ka bau belai ule ya kani bat naga benta jong gajing ya day bat ban ai yaki kita gajing syam gajing jenjar kita gi nems new bat naga benta ya ka baki sya akhir thama hakiwe bat naga benta gani baro ka baki ki klem shani hoblai bat naga benta bat ki nuki ri ki ba ublai ye tholo pahi naga benta jong ki namar wat lar ki long ki gentil bat lar ki long haga no kono kom mo langi pulei ka ksin jong blai bat ki don ki jing ye tholo pa ya ka baki dei banle ha banle te namar ki persha yo blai kumba persha us im sol bat nangta u blai lu pen kutno ya ka jinglong sem wat dan long ki priu ki pekarpang bat naga banta lada ga long ki priu ki bola kam kenti bat kimla ban yo nadu kani ka bathai ka bangi yo I blai ula delete yaki bat hadu kata ga jingem ka ba chilendet ka ba ul kular ban ai ya ga jing im yangi bat kata de ka bangi yai puli na ka kitab Samuel ka balanong ka bakhatsan ga
ka banungkong jong Samuel bat ka dekot aduk ka bakat pra ka ba ublei ulapha yo usiam sol ban lek nyele bakini amalek bat uong bakin siam na ka benta ki jing luti ya kita ki tiar kitar banwanra cha ka hima Israel ti menta u yahat bet kat kum ka jing pha ublei kong ngo ya kata bat nagani ka ba ublei ula penduk sem yo sol te komta kini ro ka jirengkang jong ki babon ki ba ki persya yo ublei bat naga benta kini ki lai teli ki ba ublei klem la bansya bat uha ban penistom naga benta jong ki katkum kita ke jingle jong ki tin naga benta kani tang kata kublai sibon naga benta ki ba page naga benta kani ke YouTube ko bangal pemi bangin yo ke jingkerku bat ngin yo ro mo ki bala ban siampang naga benta jong ga kham shu shu naga benta ga tin jong blai bat naga benta ki ba don ki ba kham siampang ro naga benta ya ga bangala ban ya komen bani ai jingmut naga benta jong ga tin jong blai kata de ka bang kwa hagne ga por ublai naga benta ga burum jong amen.